ai kublei pilang baro ke besngap ke Ktien ke Ublei hak ke Sngi ai kublei fi ke Ktien ke Jesus Christ ka badong kublei shibon ke ke por juga jing kloi ke pi ban sngap ya ke ka kubor limba ke ka channel por ngit scam Ktien ke Ublei ke bangyo sngo kan penroi ke jingai ke jungi bat kanang pensu thiet ke jinga dei shimet ke jungi baru try hak ke Sngi ka kwa ban kan mau pi kata galong na kitab Proverbs kalau nong kaba sao ke dekat kaba arpo hadu arpo ar ko ong kumni ko ko to sha score Ktien jong to pendem ya laki score ha ke jing ong jonga what I bekin like no na ka khmat jome to sumar yaki hapding ya laga do nun but susu ong kumni ke dekat ka babon nabar kalong ke jing im yaki tai ke ba shem yaki bat ka jing khia ya ka do jongki Ktien ke Ublei kilong ka jing im ye ke ba shem yaki bat ka jing khia ye ka do jongki skap ka don ka bor ban pen khia ye phi ban pen im ye phi ko mot ban pen thmai ka men sin ka jongpi ka jing bat jongpi ka jing im jongpi baro ka we na ka bor jong ka Ktien ke Ublei tung ini pulis su bat nga na ka kitab Deuteronomy kal nong ka bang pra ka khot ka lai hangnik ong ubriu im tang da ukpuhi Henry ubriu im de Ktien baro ka babi no na kasentur ka jung utrai kumjuru aga gospel ka jung Matthias ka no basau de ka basau om Jesus Christ wong na bala tho om tang do ukpu ba ubriu im Henry de Ktien baro ka babi no na kasentur ka jung utrai aga daw ka Ktien ka jung Ublei ka khot yang ayi ba om tang do ukpu ba ubriu im ndai tang de ka jingbam ke bangi bam malaga sngi ngin im ni don kam ban im gamen sin ni don kam ban khia kran gi jingmon ni don kam ban khia kran gamet na da dang gi don kam ye ka Ktien ka Ublei ka bagi don kam ban puli ye ka ban puson ye ka ban yayo snoi ka malagas ni da daw Jesu om tong do kupu ubriu im Henry ubriu im da ka Ktien ka Ublei pikwa ban im pikwa ban khia kran pikwa ban ka jing im jong pi pin mat ye ka bor ka Ublei don kam ba pin dap da ka Ktien ka Ublei nang ni sakman tung ni pulis su bat nga ka kitab Sam ka ba sispa khat khandai ka ong kumni ngam khat ka san ka kumni ka Ktien jome ka long ka sharak hakelenti ya jonga bat ka jing shai hakelenti jonga Ktien ka Ublei ka long ka sharak hakelenti ya ka ba penshai hakelenti ya ka jonga jongpi ni ma ka perthai tang ba ka ni ka perthai ka ba dap ka jing dum sudan enrai bangin im ka jing im ka ba long jing shai bangin yo i ye ka lenti hai ka jung ya sla yo ka perthai ni don kam ni ka Ktien ka Ublei ka balong ka sharak ka balong ka jing shai ha ka lenti hai ki jonga ba jongpi tung ni pulis su bat nga aga de khat ka ba khandai pu ar bat ka ba khandai phundai ka ong kumni ngam ka an jome ka long ka jing smau bhan jonga nangta ni puli ka de khat ka ba khandai phundai pat ka kham krau ka jing shampang jonga ban ya ka jong kinong hikai jonga baro naba ka jing pla jome kilong ki jing prakhat ki jonga kat bangin ang puson ni ka Ktien ka Ublei kat bangin ang prakhat ni ka Ktien ka Ublei ka pen shampang ingi ka pen long rangba ingi ka pen ijngai ingi ka pen start ingi kata ga ka bor juga Ktien ka Ublei nang ta sing ni pulis su bat nga ha ka kitab Sam ka ba sispa kat khandai dekat ka ba sispa nyeu kong kumni la pen jenjar e sat yanga to pen im yang atrai kat bakum ke Ktien ke Jome abangi ai Jaka ke Ktien ke Ublei ke don ke Jome kan pen im ngi kawmot kan pen thmai ke men sim ke Jome kan pen thmai ke jingmat jing prakhat ke Jongpi don pling Jongpi ke jingmat ke Jongpi ki dap bai tang de ke jing prakhat ke barim sudah kan mau sa de ke pop ke bapila deple pi don kam pi tip em ban pen koloni ke jingmat ki bathala ke jingmat jing prakhat ke Jongpi naga daw ka Ktien ka Ublei karon ka bor ban pen im ke jingmat jing prakhat ban pen thmai ke jingmat jing prakhat ke Jongpi bat ban pen thmai ru ye ka sim ke Jongpi ye ka jing im Jongpi bar koi naga daw don kam bahai ka Ktien ka Ublei don na pling Jongpi ka don ka Jongpi ka sliang Ublei kat ba ki jingmat ke Jongpi pat kilong kin jado pitip ne em la ngi kin jado a kin jingmon ka jing im hi jongi kan kalong ka jing im ka kin jado wala nang idon ni ka don ka basliang Ublei Henry la ki jingmot hi ki sa ki jingmot ki kinjado ki bom Ublei katahi ka jing im jingin im ka jing im ka bom Ublei namar ka ek bangi prakhat kum tangin long ka Bible naga daw ka jingmot jing prakhat Jongpi don kam ban
penkelon no itu ke jingmat ke bathala ban penkelon itu ke jingmat ke ba sniu ke jingmat je perkhat kumnungin le di tang namar ke Ktien ke U Blei daga da ha bangi sngoba ke Ktien ke U Blei ngi puli ka ngi ai Jaka ka ke jing em jongi kan pentumai ke jingmat jing perkhat kan penkelon ke jingmat bathala ke jongi bat kan pen emingi kan warra ke jing pentumai met men sim jingmat jing perkhat nang ta tu di puli syu bat nga hagan ke kitab sam ke ba shispa kat kendai hi ke dekat ke bakat wei syu ong kumis ngam ngala rikhop ke Ktien ke jome ke don chunga khnang bangan omle bom David Wong ngala rikhop ke Ktien ke jome ke don ke chunga khnang ban le bom tadi pikwa ban job ke pop ban job yu soitan ban job ke jing pensoi rikhop ke Ktien pendap ke don ke jong phi le ke Ktien ke U Blei ai Jaka ke Ktien ke U Blei ke don ke jong phi pin job ke pop nang ne sakhamat nang ta ka kitab sam ke shispa kendai ke dekat ke kendai kong da kumnu samla pen khu yala galanti da ka ba ule sumar kat kum ke Ktien jome kani ka pen kan mau iki samla kumnu pin im ke jing im ke khu nang ne sakhamat da ka ba phi sumar ye ke Ktien ke U Blei ai Jaka ke Ktien ke U Blei ke don ke jong phi ka jing im jong phi bat ko ngoi ke Ktien ke U Blei pin la ban im ke jing im ke khu kini Ktien ke U Blei kong da kumnu samla un pen khoi yala ka jong kalenti da ka ba un sumar ye ka Ktien ke U Blei yangi ki bala rangba yangi ki bala temen pan da kumnu ki temen kin pen khoi yala ka jong kalenti da ka ba kin sumar ye ka Ktien ke U Blei ka umot baro lang mangi nadu ki kena ki samla hadu ki rangba hadu ki ru temen kumnu ngin im ke jing go khoi da ka bangi sumar ye ka Ktien ke U Blei kin da ka bangi ai Jaka ya ke Ktien ke U Blei ha ka chi em jongi te swabangan pinkot ya ke Ktien swabangan pinkot ne ko po na kwa ban ong yi phi kum ne ki basngam yo don na pdeng jong phi ki bom pat don Bible ha yi phim pat sim la thiet no ya ke Bible pentik na ba phi de ban thiet ya ke Bible ba ka de Bible ka de ban don ka ying ke jong phi bat sedang ro ban puli ya ke Bible ka long ka Ktien ke U Blei ka Ktien ke U Blei ka de ka mon ke U Blei Bible ka de ka man ke U Blei pin shai pin Sngothphoh but pin shampang pin long ranba but pin dap jing sok pin dap jing kemen pin dap jing ai pin koi pin khia kran pin roi pin manba pin job yu saitan pin job ka pop pin la ban im ka jing im ka khoi but pin la ban pin kre bai ka jing im jong pi nang ni sakman ba pin don benta ka jing rong no ka jing wan ka ju trai dei ha ba ka Ktien ka U Blei yo Jaka ka don ko jong phi daga daud pada pimpat don Bible thiet no eka Bible but Hadien ba phila dep thiet sedang no ban puli ka Ktien ka U Blei nang ni sakhaman na kentui ki kimi ki khpa le kum ni thiet ye ka Bible na ka menta ki khon ki jong phi la da phi don kanumut ki khon hai thiet mar ka wei ka Bible la da phi tip ne em la da ki don mar ka wei ka Bible kin smut nat ban puli ka Bible ka ba ki hi ki don long thik kum ba don ye ka jan mo ngi kwa he ba ka jan jonga ngan phong hi manga ka jan jong hi hinmen phong hi hinmen ka jan jo ki para ki phong hi ki para ye ka jan jong ki hi simet te ka Ktien ka U Blei ro ka Bible ro nganoi phi la de phi pintiet Bible kum ta ya la ke jong ki khon ke jong phi kin so trai ro ka Bible jong ki bat kin ye ro ban puli ye ka tu ka Ktien ka U Blei ka ba ki don simet e ka Bible na ka ta wanom benut pisa pintiet kerpang ki da ka Bible ka jong ki kamle le da ka rem kat noro pentit khnam kum ba ki don si jor ki juti ma ki kum ki don si jor la ke jong ki jan kum ba ki don la ke jong ki jing don kam jong ki kum ta ro pentit khnam ka Bible na ka jong ki nganoi phi kin sedang ban puli Bible bat kin ye ban puli ka Bible namar ba phila pentit kerpang ki namar la da ka don ka Ktien ka U Blei ka don ka jong ki kum ba ngala puli mene nganoi phi khia kran kin mat jing suk kin mat jing kemen kin roi kin manbha bat kin job yu soitan kin job ya ka pop pada ki im ha ka purthai tang ba kin im ga jing im ba khoi ka kentang pan aba ka Ktien ka U Blei ka dap ha po jong ki ngeng ta don ding jong phi don ka Bible phi shubu sa hang tu haduli phi shubu sa hang tu ha kritia en rei kladi ka por ban puli ka Bible let's say phi ong kum ni pastor nga puli Bible ngam Sngothphoh oi eru em wal ada phim Sngothphoh ro puli be ka Bible
pitip ni marsin puli Bible teng la samthia no teng la perkat no iki la wan ki jing kenmau ki Henry hap peng jo kataru puli be ke Bible katui ke jing puli ke Bible pitip ni kan pen klan pi kan prolong pi ha ko gis ngi pim samthia chu la ni kan prolong pi bang pin bang puli ke Bible puli ka nomor bagadi ke Ktien ke Joblei kan ai jing MEP kan ai jing ko jing khia kan pen start kan pen sampang EP kan prolong rangba EP ha ka ba kinja min sim nang ta la da pimpat sungu thuru ya ka e ka pi puli hadin ba pi puli ngan EP mun sim hi Joblei un sa pen sha EP bat pin sa sungu thu hi ha ka por ka Joblei ya ka ka Ktien ka Joblei ka ba pi puli na da down ye bet pen puli ka ni Joblei Hisin la keli ke jingkeli ke we ke kong la keli ni ke jingkeli la ong kum ni hatu pi ye yo jisu ta ga kong jubab kloi ko ong ni yo jisu ta kada ye palat kan yo jisu nga ye palat yo jisu Henry ha bala keli pat sakadi ke we pat ke jingkeli hatu pi jupuli pat ye ke Ktien ke cukup lai hadu pi jupuli Bible ta ga kong ong ni ye ke Bible teng am judan por ni ga bun kam palat am judan por ban puli Zaga kong ko ong de ko ong baka ihe yu jisu tang bakam judon por pat ban puli ka Ktien ka Joblei pitip ne mla ban penyaklat yu jisu bat ka Ktien ka Joblei la dingi ong bangi ihe yu jisu ni de ban ihe ka Ktien ka Joblei la dingi ihe ka Ktien ka Joblei ngin ihe yu jisu aga daw jisu bat ka Ktien ka Joblei kidi kita ken kiba mla ban penyaklat Namar la da pi ye jisu pin sa ye ka Ktien la pi ye ka Ktien pinang sho jing ye chu ye Jesus Christ bar ka Ktien ka Joblei kadi ka jing shai ha ka dia ka jong pi aga da manga pi yangin pendap ye ra de ka Ktien ka Joblei ai ba ka Ktien u Christ kan dap krai ha ka donat ka jong pi yangin puli ka Ktien ka Joblei yangin puson ye ka ban nganoi pi u Blei un sa kren ye pi da ka Ktien ka jong u ka ba pi puli but plaro e ka Ktien ka Joblei ka pila puli kan cha shisha e ka Ktien ka Joblei ka ong ba pi pla kan long kum ba pi ong ka Ktien ka Joblei blin ka khui pi nga nge scam ha ba pi puli ka Ktien ka Joblei nang ni sakman pin khia kran namar ka Ktien ka Joblei ka pin khia ye pi pin dap jing suk pin dap jing kemen pin dap jing stan pin dap jing ai pin roy pin manba pin stan pin long ubriu ka kerkhu ba ka ba pile kan manba ong ka Bible ublein kur khui pi dagari ka Ktien ka Joblei ane ko por ngan twai na ta jong pi wana khamat chome ko twai heri ko por ban krishan Jingduwai na kamta ka yo snoi ka Ktien ka chome a blame and I ki ka jing start ka jing shampang ya ban puli ka Ktien ka chome ko tran Jesus lai ya rap ikiru bakin sedang no ban puli ka Ktien ka chome don na pding jongki ki bom ju puli ka Ktien ka chome ki bom la ban puli ki bom sungu thuru ek ka baki puli and ray men ai ki ka jing shampang men ai ki ka jing start but I bor ki ben plu ben simiki bakin puli no ya ka Ktien ka chome namar ba me hi me ong ko trai om tang da ukpu ba ubriu dim and ray de ka Ktien baro ka ba mi no na ka sintur ka Joblei try me khot ingi baka deyengi ban puli ka Ktien ka Joblei namada ka Ktien ka Joblei hingin im nang nisha kamat ko try usaitan umdan bor hakite ke badap daga Ktien ka Joblei try kuma me job yo saitan daga Ktien ka Joblei yarap yang iru bangin ie ka Ktien ka Joblei ngin puli ka bangin job ro yo nongshon daga Ktien ka Joblei ko try a blame and pensle I wei kat bagidan puli nang nisha kamat kinang mat ika jing pensle joka jing kemen kinang mat ika jing sok kin mat ika jing kiakran kin mat ika bor kin mat ika jing shampang but try Jesus like kinang roy kinang man ba kinang klan nang nisha kamat ko try pen ko bor ye wei nang pensle iki ko try nang ai shi bon ka jingai ko try pen plu men sim ya po joki ai baka donut ka joki kanang shirhem ya ka ban puli ya ka Ktien ka Joblei ko try Jesus lai meong la da me ie la da pi meong la da pi ie yang sumar ye ka hukum jonga la dengi kwa banginang ie chishu ye me ka de yang ban smotho ka Ktien ka Joblei ban le ye ka mon ka Joblei ko try Jesus lai ko pa na dwai men ker khuno I wei poi ni ka si ker khui ka jing tre jing kta ka jongki
kerkhui ka kamai ka ji ka jongki kerkhui ka rap karyang ka jongki kerkhu ya ka jing di ka jing thet ka jongki ka trai kerkhu ya ka nugu ka baki tre ri ka ske ka no ka jing kerkhu ko jome ka no ka jing kerkhu ko jome ka ba doi ka ji em jongki ai jing job ke ni ka sngi ka trai kerkhui ki baki yo nong ha ki ni ka sngi ka trai a blai ke ke baki le ka nang man ba ni ka sngi ka trai ji so blai ko pa ai ki ka jing ai baki la ban yai sha para bre ru kum chu ai ki ka jing ai bakin la ban siu kaliang dik bobha bakin le ba ye ka bobha hari ka sngi ko try ya lam mi ka jing em jing i we ko try pen bai pen wan dur ye ki ko try nang pen phai ki shikaman ka chome ko try nang ya lam mi ki ko try shika jing shisha ni ka sngi ko try ai ni ka sngi ka nang long ka jing shai ki nang le ba ye ka man ka chome ban pen smo bha ba ye me ni ka sngi ko try ji sob lai na dwai ki ba pang ki ba stom na dwai ka jing pen khia ka chome ki ne ka jing pang ka jing stom ka met ka jong ki ka no ka jing pang ka ba sno ka met ka jong ki da ka kertengu jisu long belau wing no ini ka jingpang ga be ka bor jingdum ka bor ra jingpang ga kreni ka jingpang kan hap kan kenria kan do kan dam no daga met ka jongki ko trying ga kreni ka jingkhia daga jingjam snam u jisu la penkhia ya pi nadu khli khia ka jat long khia daga kerteng ka ju jisu kristen ka sni kerkhui ka ni ka sni ken mat ka jing polai ken mat ka jing penkhia daga kerteng u jisu ablai ga kreni ki kamba kinwan kumni kin jaki kamba haga jing im ga chonki ko tran ji sablai ai jing job ke de sin ai ke ga jing job ka jing ai bakin roi kin san kin man ba kin klanya ka bakin jaman sem haga ni ga sin ai ke ga jing job bakin la ban job ke ga pop kin la ban kiar na ga jing pen choi ke la ban kiar na ga basni wa ni ga sni ko tran teiru ka ying ga sem ga chonki teiga jinga dei shi para teiga jinga dei ki khon be ki klik pa teiga jinga dei shi korem teiga jinga dei shi yeng shi sem ko trai teiga jinga dei parlok hi ko trai ni ga sni ko trai men le ki kamba walla mi ga jing sok ka jing kemen ya ga jing man bahai ka yeng ka sem nang pen im mi ki de khot ju ka yeng ka sem ju ki bom pat kala bomot ta lot ide ki de khot ju ka yeng ka jang ki bom pat kala bomot kin wan shame ko trai kin phai no shame kin kala bomot no kin ai no ka jing im ka jang ki shame ko trai ji sab lain kerkhui ke rut men ke sngi ko try ai shibun ke jing ei pen khia pen khlan ye ki le kamba don ke baron ha ICU nga dwai ke jing pen khia ka jome ko try don ke bala shitom jor nga dwai ke jing pen khia ka jome ko try don ke baja janjar palat ke jing pang ka bala ban khia la bun bnai bun stem kren ke jing palat kan wan ke por ka jing pen khia ka bor ka kamba de ka kerteng jisu kan ja ta ka jing im joki ko try men le ki kamba kerku ye ki badon pade ka jing sumar ki bahap badi dawai kerku ka dawai ki bagi dikan te ka met ka jonki ko try but ya rap iki ki yo ka jing plai ki yo ka jing pen khia kinom di dawai sa kin mat ka jing kamba ka jomi ko try kerku ki pen kre ki operation ki pen kre ye ka no ka jing sumar ko try hagri ki sngi ba shakmat ko try ji soblai kerku me ko try ji soblai ki ber ying hari ka sngi ko try ji soblai men sumari ki men met men sngi ko try kerku ki khon ki jonki kerku ki khlung kerku ki samla kerku ki henmen ki para ki kmi ki pa ki jonki ki try ki kurem ki jonki men kerku ko try way ko try ki bas snap ka kting ka somene ka pot na kren ka jing kerku ka batam ka bada jisu kan tuit no haga jing im ka jonki ko try sumari ka jing me ka jonki shabar sumari ka jing don ni jonki yeng ko try nga dwa men pa ki angel ki jome bakin shakri ki hangano ka jaka bakidan na dwa ba men simakut men yalam ki ko try ka jing doreng kat ka jome ka dap baki ka don bat ki ni ka sni ka try na dwa ru amen try men tap ki ka snam jome ki lang baro kindan hapo ka jing ker ka jing da ka snam jome hapo ka jing ker khu ka jome ni ka sni ka try ker khu ei wei poi don ring kat bat ki pen roi jing nang pen roi ka jing ka jong ki nang pen plu men seme ki bakin ye ban puli ka kni ka jome kin ye ru ablei ko try ban shakri me ban le ka mon ka jome hagri ka ski ko try ngai ti no iwe poi ki blei ka jome sumare ka ying ka jong ki te ka ying ka jong ki yo kan ti ki khon yo kan ti ki men para yo kan ti lut ikurem yo kan ti ki kmi ki kpa yo kan ti baro ka ying ka sem ka jong ki yo kan ti me bats kema me thaut mai me pen em plai pen khi akran ye ki le kamba ka jing im jong ki nang ni shakmat ko try ngai ti no iki kiti blei ka jominga ai ngo me sngowi ni ka jingduai ba ngai ngo me jubab ni ka jingduai ngai ngo me la prinkhia ngai ngo me la kerkhui ki ko try ngai ngo me le iki kamba ka jim ka jongki ko try ngi thums ime me long blei me long kanrat u jong ko try ni mane ye me yaro ime ngai ya me ngi shanya ame ko try ni wan ban IT ka jim ka jongi shame long kaman ka jome ka jim jongi wei poi ni ka sni kershani ngi
Rai Jesus be yarap igi bagin le ega man jome yarap igi ngin shanya ane ko try na itino iwe po ikti blai jome ker khui gi ngisngi aga kertengu Jesus Christ banazet adwai amen amen Blain ker khui phi ngisngi ya nadu de ngisngi yang in sedang ban puli bahai ke ktin ke zoblai langim small thoro puli bahai ke ktin ke zoblai pulilendet ya gi kular na ke ktin ke zoblai but sedang ban pelaro ika kring ke zoblai sedang ban penblin ialade ban ka sentur ke zombi kan mi be ka Ktien ke zoblai ko blai ong yu Joshua what I ba ka kitab ka hukum kan jano de ka sentur ke zombe en remen ye perkhat ika senyas knang men yo le ban sumar pat men yo man ba hala ka lenti ai ga longkum ta phin man ba nang ni sumat phin khia kran phin roi ha bi sedang ban puli yai puli pendap ialade ka kring ke zoblai phlai ka kring ke zoblai ngan oi phi Jagi kamba sibon ka jingem ka jongpi nang ni sekaman yangin ie ka Ktien ka zoblai marka Ktien ka zoblai ka man ka zoblai ublin ka khui fi nam ta ka purom ka zoblai